ngai ko blay pi iway pa iway ki paralok ki ba ngia trailang ngia belalang daki bun snam kam dai tang daki snam rei kidon ki ba ngila ya trai daki khat snam kidon ki bela ya trai daki pau snam kidon ki bela ya trai daki san snam ro snam kidon ki ba ya trai ar snam lai snam kani ka jing long briu jongi ka per bak lebak bat ki wiki briu kadon ka kentin ka baki ong para khasi nri hakani ka jingya tengku kam ka jongi ba ngikut no ka tendar ke kontrak no nri ho ngi thu ba kerteng jong ke kontrak hi kadai baik ka simbal akut ka tendar simbal akut ke kontrak ngimla syuban continue nri ka jingkeli menta kalong baik ba balai kita kita khar ki kat tu kan ni ki bam de ki khasi syabar jong ke stir syabar jong ke dela ki yo bantreng nri balai ki dekhar ki don nri balai ki khasi jongi pede kim yo bantreng tika jing keli menta ngabu ba hakanu ker kom pi ong ba prakhasi kamot tang nagar miang sentur bakan laj ba ngadei prakhasi nri ka jingmut ka jing perkhat haka jabiang kamdon kata ka jing it prakhasi te pinyang halor kanu konong rim ban ong ba paramangi prakhasi kani kalong ka eka ba dapi perkhat ba kalong ka ba pensukriat ya ka jingmut ka jing perkhat plus nang ta ka jingkren ka ketin ka theli lanengi bakla ban juba prakhasi ki reply ki ong ba ukren he tenri kum ubriu hi hakanu no ka por haba ka don ka jing susi parlok ngan ong epi ka jing ya kren hi kanembek ka jingmut perkhat ka don ka jing duna tenri kitai ki babiang kinong aikam kinom don ka tension kim don ka jing kuslai kim don ka jing jenjar tenri lading bakla shikentin pin ong ba ukren he kata kalong ka eka ba pimdon kata ka jimut ji perkhat ban perkhat nalade yalade bat nalade sya ki ba imlang salang ki parado prasnam kaja berkosi kani gadi ka mesik ka banga ngakwa ban pensengau sya ki parlok ki jonga ki bangi trailang bat sya ki parado prasnam sya ki para riba iek lagalong hajengai ne hajan barabor hi ngatharai kin bun ki briu ki ba wala kim trei ha wala da kim trei ha po ni kremro nri ki ba trei syabar to ni kremro bun ba ki briu ki ba ya tingku hakani ka nongrem nri ka ni krem ka sulong ta kerteng nri kinong aikam ki de ki wi nri ki de ki wi pede tang bangi hap mention hi bangi trei hapo ni krem ngi belah hapo ni krem nri ka ni krem li te haba kalakut agreement te kamla ban bat namar badi kontrak mo nri si bentale ngasung ban ong ba kani krem le kadi ka babaha na ki babaha du kalala ban ai kam yang ila katas nem deki khat nem nri don ki prado prasnam ki jongi ki bela yar ka jumut jum perkhat ki bela long rong ba nri ka jingkren ki jongki la dengi bakla tang skentin ikum bakla kren haka jingkia ka jing perkhat ka jingmut ka jing perkhat haka jing jenjar bangi miok kam miok jam la dengi bakla tang ban kren ki ong man o ba kren he ten nri ngin ong kumnu ya kata nri saya besar pi kinong view ki viewers
lani kinong subscribe kinong like ba ngaju yosngo ba ki ong ki complain ki brio ki ong ba hane pim nang ban keren te ha kajing tension ba kajing syak be kam pi mudur pi ars pa duna kindu kam te kajing ya keren pi ka kli kala tnam shanu nalor ka bainong kala biang te kala tnam kajing mu perkat nri kajing keren to kumu brio te bon ki bakla te de na kata kadao te ngasukun tu ya kita ki badon bentah ha kajing keren balada makikem ko adao balela da baklau brio shikentin kinwo da kadao ko bajrong katu bakla katu kenai dao kalong ka ka ba kimdon kata kajimu perkat ban ong prakasi te de na mar kata kadao ngasngo ban kentu yi ki paradok prasnam ya kabala lalai Henry tangba ngimdei ban melien ban pen i dakum kini ki bakat ni namari jing bakala tangkat tu bakala rekat tu pinai dao kalong ka ka ba ile ran brio hakmat ka pertai te tangda kini kentin perlo tela da pi sultanat ya kajing keren ka jonga sobha ya tu langi perlok jompi bat share si perlok jompi telar pim sultanat saya tu yang hapok comment section knang ba inla ban penjanai ban penwandur ya kalong brio kaman brio hakai imlang salang tetang de kini kintin perlok nasngoban ai kublai yapi si hajar ngo